Warga Patisi TV. Marsenyo jingtip bagadan kejunge syok yadat. Bat kejunge penibor hapadeng kinong lapangap bat kikarbin asam kabelajah kapor minsngi haka kendai tu urusau araja rapusan ka Khasi Student Union bat ka Federation of Khasi Jaintia and Garu People. Narilum Jaintia lahir haka tega mir syakashnong lapangap banit pej yaki bemensau bat ben pinchangan ru yaki namar bagadan hapadeng kejing sir. Kinoy lam jong kini ki artli kiseng kilap bagi pulet halapangap kidang duna. Bat keladawa nak sorkar bahkan pahak syuk-syuk ki pulet namar baka jengdon ki pulet baka jengdawa kakam kami hap satya padang don kam kambun ki pulet hakani ka jaka kala kintu ka sorkar baka deben shimkia yakani khnam bagi nong shong kini oban od no yo ka jongki namar baka poru kaladir Tomta sgi nagaliang jongi KSU West Central Health District tangkat ka jingdon lang jong ka FKGP West Central Health District nila one summit ando menin ke janmet hani po senong lapangap ha ka ba kajingwan kajongi kalong tang ka wehi bangin wan man ai mesin ban pencit pesai ya ki produk prasnam jongi ki ba mat ki jinge nang ka por kumba pi i ki lap thai kubor ando menin kadang tu jingjang ti po penthor lapangap ha ka ba ki nong senong jong senong lapangap ki la tang ka we ki jing smu ba ki ban hiar si penthor ka ba jong ki ban ot ban lum man lang yo ka ba uba ki dap thung man gini ki benai ki baladem andre galong ke ba pasungsi ya kaseng namar ba ki we pat ki je benri mo ki karbi ki la wan her thama kansan ya ki nong rep ha kate po penthor lapangap te kate jing her thama kala don tu jingja kumtu re ki basungsi pat menta galong ba ngi khlam sedang mangi andre kitu ki we pat jan benri ki wan turhi pat ki la sedang haban bom ban syo ban siat ya ki nong sonong jong sonong lapangap pakila bun ki nong sonong ki bala mesau ngilawan jengo iki ndom nim janmet bat menta step wan jengo iki ngila yo bani kendo iki bani kendo yo he sonong ba ngila ya kren sibun ge nang menta ka jingbit jingbiang jong kani ka dong thang jongi bat hakani ka sen ga menta ngiso ba ngi kentu jure ya sarkar ba kamde ban sim kinsting kani ka kam amar kumba pitip ba ka yom ot kala dei bat ka pelum pelang yo so kuba kala dei ti kala penmi penman gitu curfew menen ba kinong rep kimla chuban wan le ot yo to kuba siti polangkha ti lada kinong rep kimyo lar ban le ot yo kuba siti polangkha kanja ayu kinong rep kila pelut da gisnem ha ban thung ban ri ban lum yo to kuba phau pat menta kala poi ke por ha ba ki de ban lum manlang yo tu kubau khaw khnang ba kumba pitip kisnong lapangap sispa nang 100% ki imja ka ban rep langkha ti kanja ayu ki nong rep la da kimyo ban penum yo kubau khaw joki ti iso ban kan tujur ke sarkar ban simkhia mardor ka ni ka kam haban ni penbej no wood namar kapor kam up namar yamantahi kumbangi ya yo ban ni kendu ki nong sonong ki ong ba hagini sisi arsngi kila de banlum kila de ban pendep na banlum banlang yo kabau khaw namar ba andala dir kapor kamlong shu yo tu ba banlum namar pit stu ba u kubahi ndala kut sini ka samoy kini ka tayo ba menta mo dala banwan suslap ti kadong jingdu nong ga bakraw ya kinong rep bapli ti ngim kwa ban krene halor gani ka ga bajia manin tharai kinong sonong kila sakhi kumaki thu yingi ba ka jingjiahi kade jing sedang hini kita ki we pat ki benriu ti maki ki yada yalade bat kidan ga hok ban yada yalade khamtam hapo ka khandeu ka siap hapo ka jakala jong ti ngiso ban kan tujur sasisen ba ya sarkar kamdei ban kinsting ya kani ka kam bat ngiyo i de jong ki khmat ngila lech ti ki kam jong ki pulit ba ki sa angte ngi i ba ki pulit ro ki duna oh kamdon gimdon bun kita ki forces ki ba sarkar ka pha kani ka thain te kalong ka ga jingma ya kinong sonong namar pi ba wat kita ki pulit ki ba wan menin ro ki wan duna te ki ba sa mantale po lapangap ki la duna sebab palan te ngin tujur ya ka sarkar ba
ye kani ke mat ru kedai ban simkhia khnang ba kan wanra ke jing song singan khamtam ba ki no song snong kim long ki basir mesim haba ki lek ki wan po snong po thau ba ki pulit ki dei ban biang ki nong pahara ki dei ban biang bat ki bor pahara ki dei ban long ki bajanai khnang ba kandon kada jing song song singan hangni po snong lapangam bat kawai ru ka korwo ngi kwa ban pha sya ki perlok karbi ba sange no gani ka jing ya pensit jai benriu sange no kani ka jing ya kini klun jaka ai bagi ar yang sorkar kin perkhat ya kani ka kam bat ka kam memtangi kwa ba kanlong ba ngi para riulum ngi kwa bani imsuk imsang ngi kwa ban yarung yemi da ka jing ya so kumi ki por kisnem ka mamanchua wat ai bagani ka ding ka bamanta kan klang siborok ka we ka jai benriu kan klang siborok ka we ka riba ka jai benriu hi borok ka we ba bat ka we ro ngi kwa ban ai ka kubor sigi perlok karbi ba lada ki pradok prasnam jongi ki basyong basa ang ti po blok 1 ki sya pendik ngi kwa ban IP ka kurwa ka basay ba ki wei bat ki jai benriu ki praja benriu jong phiru kin samat lang ka jo kumba ki mat ki pradok prasnam jongi bat ngim kwa iya kani ba ki pradok prasnam jongi ti po blok 1 kin mat tani kin sya penting jo bor hapi henrei ngi kwa namar beleng akren ni kini na yo i khubor nang ni nang tai ba ki maham kidon kita ki bakam ladi bagi kita ki sengle no na po karbi ki ba maham ya ki pradok prasnam jongi ki basa ang the po blok 1 bat hne po lapangam mar kata kada ngam ban si ban pha i gini ka khubor sya ki perlok karbi ba sngobha wat sedang ya kani ka thma namar ngiru ngidon ka kala na ka benta banyeda ya ki pradok prasnam ki jongi ni jongka FKGP West Chanti Hills ringkat ke jingidon lang ki dekat jongka KSU West Chanti Hills District te masentip kumto masentip ke jingja ka ba jingja minen hangni po alpangap te ngiru klem depan slim show ni laiwan minen met hi sani ban pensingan ban amin sim ki pat ba nong song snong lapangap namar ba kumto ke jingja namar ba kidon ka jing song seir te nakaliang jongi ar kuno ni klem depan slim ni laiwan adu minen met ting layo ban lit petru ikitu kiba mat gijing mensau apa ding gijing ya kajam menin te nakaliang jong ka FKGP na liang jongi ka apil sa sarkar kadai ba kadi ban penkloy no ban syong mardor ya kani ka jingja ba khnang ba kini pat ba hang ni yo ban yo ban ot no ku ba namar ba kumba nyo sngo gijing ong ni gijing sngo ka ba ong ni ki nong rap hang ni ba kapor kalau dia jing sya kalau dia ban pendep no ban odi ko ba ha kini sisngi arsi te ka sarkar kadi ban kit klik kadi ban sim kha mardor kani te lada poi ho tau pot ba kinong rep kimyo ban odi ko ba masuk bade ban ong ba ka sarkar kadi ban sim ki jing kit klik te sakawai ru nakaliang jong ka force iyang ni ba kadang duna palat te ngakentu ya ka sarkar ba kidi ban pha syu ya ki force hang ni kumba kadi bandon henry ngila de ban wan ban pe ke jingdon jong ki bat ke jingdon kam mang ni kam ya te ni banjori ru ka sarkar bat ka kerwo siki te ki karbi kalong ba sange no ikini ki baro khnang ba manlat banyo e jing songsuk songsan te lada ngi nakaliang jong ni long ploy banile lada pi nakaliang jong karbi pidang yai pentut yai pendik iki brio jong ni hang ni tang ni kentien polisi bon pen riu spa ya kak tien la jong pen dam kam ya ka bakan kiu kak tien khasi kak tien la jong ai kan roi kan pa balai pi ong gate habangi don la ka jong ka kentien khasi kerdop lani phalor beli lani khang ya katuka phalor ngi ju ya ong saka weipan kakten khasi kam ju ong ban ya kiw yau up hinrangi kiw yau thep to da yakan mau kendit ho lapan mi da kapate CTV na ka benta ka jingmentoi upat ba